baro ki baju pet bat ngap ya ka Good News TV bani pedang sngo bahaya phi baro ki baju pet bat ngap ya ki program ki ba pair ki bangi juwan lam shapi hang ani gasngi you try ni dab ka jinkmen bi darin kat bat ngi I Reverend A Suyam iban sam ya ka kubo na ka ktien ka jong blai I Reverend A Suyam I pet ya ka Balang Presbyterian Maulai ka bahab hapo ka Maulai District Jong ka Maulai Presbytery berhadian ke jingkren bai pastor and I have den ke jongi ngin soyos ngo ya ka wei ke jingrai ka bakirpang ublai on kir khuingi baro Hakabaning kong nga sngoban panpao ya ka jing sngongo ya ublay ubalong nong tao unong bo joki med bat kiman sim ke jongi we piwe bat na ai kublay ro nakamanta ka jiseng samla KGP snot sepni kabla ai nga kan ikalat hakaban yo bani simbanta na kani ka jaka hakaban sam apteng jongpi ya ktien ka jongblay lingba kani ka Good News TV channel kaba pi baro pi pet nalak jogi yang kisam jong pi baru nakabenta jong ilang iwe pewe tengin le jakma jong ble hak jing duai trai pen kentang ini ke por pen kentang ki benta baro ki bangidon ban pendam bat kerpang ro trai lau jong syakri ubadan ya kabenta ban sam ya ktien ke jong me kerku ya uro trai ki baro ro trai ki long ki jipan kre ki jong brio ndai ki jipan janai ki long ki jong me kerku ro trai ya ka khubor ka bamen ngin ya sam hang ni por kan long ro trai ka jingker ku yang I we pi asngo bat bas ngabat kerpang yang nga ubakren lingba jong ni por ini ngi pan ka teng jong trai ban nang panem jong Jesus Christ amen ngako aba pin pet ani pin kmi ya ki juti ki ba pi phong man lakasngi dan na preng jongi ki ba su tanat ban phong ya ki juti ki balong branded ma ki juti ki laban long ki Nike ki laban long ki Adidas ki laban long ki Puma ki laban long ki Reebok ki laban long ki kino tang ba ki di ban long ki branded ki ba khod ki ba ramdor bad ki ba itanan bun sin ji penting na ro habagi phong yeki baki deban long ki be dei karong ka jongki ki de ka brand ka jongki ka deban long ka babha bat khnang baki brio habaki pet ki yo I kin ai ka jingero yang ngapa pi dan ring akwa ban bo ikani ka jingkeli ha pedeng jongi ha kani ka sngi kani ka jingkeli kalong tan mentoy ayu ban phong ye ki juti ki babhatam ki juti ki barem dor bat ki ba itanan lada ngiyat pat hakalanti ke babakla lada ki jingjam ki jongab ki jongpi kilong ki babakla ila ban sngo bang ilong ki bat ki badai andai man la ka singi shem ki rai babakla ila ban long ki ba shem siam bat ki bare ublai andai ngi jingai pat nau blai kapang pedeng hang ni kamlong bakum no kita ki juti ki bang ngangan phong ki deban long andai kapang pedeng kalong mano ban uei ubayalam ya ki jingjam ki kejat kalentia ka jingem ka jonga ka ktien jong blai ya kan ka singi akwa ban panpau ya kan ka jing shisha kabangan petsngo pedeng jong pi ya kan ka por kalong naka gospel ka bakat kom uyones kalnong ka baar ka khot ka baar pulai do arpusan ki kentien ki ogum ni hasngam an petsngo pi tikat ba udang dan ha Jerusalem hakatakan jing khawai niam ka jinglat sibon kilanget ak kerteng jong u anda ki yo I ya ki dak phla jong u ya ki ba ulale hanrei u jisu shim la shania eladi haki na ba yo I na ba uhi u ithu ya ki baro bat dadan kambam uno ru un plasha pang ubreo naba uhi ulatip ka ka badan ha ubreo kibreo kinget ya ujisu andai ujisu shem la shania yeladi haki kani ga jing slok nak ting jong blai ya kani ga sngi kamkali hato pinget ublai andai ka jingli kalong hato ublai ushania yeladi hangi atau ublay usanya yaladi hang hapi
Hato ublay, ulang interested nem. Yang apa dia pi? Kanong rem jong kanika kabenta. Ka Bible gong sibon kinget. Haka kerteng jong u. Namar kilayo iya kidak kisyen kibaulale. Andrei Jisu shim langet. Shim la shanya ya ledi haki. Jingkali hang ni kalong balay te. Namar utip ka kabadan hapo kadonut ka jong upriyo. Hakani ka benta kalnong ka baar jong ka gospel uyones kidon ar dali ki jigja ki bakraw kabaningkong kalong ka jingpat kala ya ka syakawan. Yones ar nong rekhot baningkong do bakhatway. Hang ni hakani ka jingja ngi i habo Jisu pen kala ya wan ya ka long ba kayeng ka sami baro ka dap da ka jingkemen ki beriu ki yo mat ya ka jingkar khu ki ya ro yo trai bat ki sultanat bat ki snobha ya ka benta ka ba ar pat ka babut Yones ar nong rekhot bakhalai do ar gani ka rekhot kren syapang ka jingpan khut pat ya ka temple. Hang ni yo i ya ka jinglong tan rai ka jong brio. Habau trai jong Jesus Christ open bed ya ka ba da ka ba be no. Ya kita kinong sim ka bu. Open khut ya kata ka bala karab. Lani kata ka bala penpod ya ka yeng ka ba kentang ka jong blay. Badahang ni open i day mo balong in charge day ba ba day kabor jong ka jing sensyar. Tip kay ka ba siya? Kibriw kisngomong. Kibriw kibitar. Jo Jisu ba kikit. Jo Jisu ba penkia ba do bakarku. Open bed open khut. Handray ka reaction. Kalong ka ba ya per namar habaki ya shem. Kajing ya shem hakajing ya kendo kajing em ka jongki. Kadai namar kata ba ujis Yohanes uang hakat khot ka ba arf sawang ujisu shem la shania ya ladi haki. Uyo i ya ka ba khamjeliu. Ya ka jingkemen ka ba tang na jerong tang na remiang sentur. Uyo i ya ka donut. Makata kalong ka nongrem jong kadi ka benta. Ipay ka benta ka baningkong. Kajingan ka ba pensyo abit hanray ka ba klem ka jing pagkalador. Kajingan ka ba pensyo abit hanray ka ba klem ka jing pagkalador. Yones ar fly kong sibun kilangin namar kiyo iya ki kamba bat ki kampala miracles. Sibun kilangin. Andai kakting jong blay how Jacob kalnong baar kot makandai kong. Wat ki ksut ro kinget. Telada ki beriu bat ki ksut kinget. Kajinget kalong tang nasla tang narbiang center kabong surface level. Kay kajinget kaba pensok bin lani kajinget kaba syukur. Kisu sultanat sapang jong Jisu. Ki yabi ki shobi ya ki kamba ki jongu ki kimen haba ki yo i kamba ki ong yaro you try haba ki ja ki kam ki bapla handrai amdan pan kata ka jing pendem amdan kata ka jing pen kongo ya ki jing hikai ki jong try hato kata ka long ka jiget ka basu pen shobi ka jinget ka basyukur bar ka jinget ka bathok lada pi iet pi pediang pi kemen ya kita kijing pen kia kijing kerku kijing la kijong try tangba ladangi kentat pat ya kijing pen bed kijing kelabamut bar kijing pen kongo ublay syania ya ladi hanga barapi namar kadonot kajonga bakajong pi kam sim la long kabala keladur balay Matias kalnong bakat san karkot kabakat prado arpawang Henry kita ki eru ki ba mino nakasentor ki mi nakadonot kita ki te ki ba pentingit yaw brew
Nabat na kadonot kimi no kata kejimut baman kaba penyam kaba kelim kaba yakai kentai kaba tu kaba sakilam ler kaba keren ben de kini kan ki ba pentget kan ya ubreu handrei ban bam da kti ba klemten kam pentget ya ubreu ang gaktien ka jong blei dan na pedeng jongi dan na pedeng jong pi akan dikasih pisai ki Bible man pule dan na pedeng jongi ki bas smart man pule ki Bible tang kasih Sunday dan na pedeng jong pi ba akan dikas klemat pisem ya notebook bat pi thot notes ya na kan dikas jingkeren ka bang apat ngo pedeng jong pi hanrei lada ngimdan ka jingkang ongo ngimdan ka ta ka jingpen ko ngo ya ladi ublei syania yang bat yapi pisong tanat bat sengap ya kajing alam ya kajing selong nak ting jong blai andrai ngele kat bala ban hala ka jong ka jeng ka mon ka jongi ni kwa ban kala ngim kwa ban kala ka mon kani ka pan pau ya kajing bomsan andrai ngilong ki brio ki basu tanat ban lum tang ki jing tip collect information. You want to feel something. You don't want to be something. Ublay, umpet ya ubriyo. Kibadan kata kajingat. Kapapan syobit. Andrei, upet bat uwahan ya ubriyo. Ubalak kelador. Hakajing im kajongmu. Nakwa papinbo ya kan ikajing keli. Haladi. Hato ngabot ya Jisu namar ka ka ba ulale. Hato ngasunget ya Jisu. Kibabon nangingi ya ulay. Tang ladangin yo jing mentoy. Handrei. Ladawan kijing Ngi kanyum. Ladangi sotho. Mangilong kinong bot ukres. Ngin sungguh ya kan ni bakamper ladang ayat hakatem kaserngiu jong ka jingyap ngan syania hu ladaki kamba ki don ne emru ngan in ban ngan syakri ya ublay hatu ngilong kinong bot ki basisha ki jong ublay ne tang kinong pendan kam ne tang kita kinong sim kabu ya ka kerteng ka jong ublay ngilong ki bakumno ko para banget bien. Kabanta ka baar. Kisok peni ki penpau ya ki jinglong ka don hot ka jongi. Kisok peni ki penpau ya ka jinglong ka don hot ka jongi. Kaktien jong blay Jeremia kal nang bakhat nyo ka dekat bakandai ado sipo ka don hot ka kham sukor badya ki baro. Bat kalong ka basniyo klem jingkermen. Uay ubala ban ito yaka. Nga utray. Ubayit yaka doonhon. Nga tunjo yaki kelay. Kat ban ay. Haway baro. Kat kum kilenti ki jongu. Kat bakum uso ki jingle jongu. Ka Bible kong baka doonhon. Kalong ka basukor bat baman. Ngimla ban sotu wat ya ladiru. Andai ublay uyo ilot yaka. Namar ublay uyed yaka donot ka jonga bat ka jongpi. Uyed yaki jingmot ki jonga bat ki jongpi. Rom kalong ba pra dekat ba arpenyo. Ka andai utaken ubayed yaka donot uitu ka ka jingmot ka jong mensim. Uyit ya ki jing temu ki jongi ki kam ki apostol kalnong bakatsan kat bapra ubleiru uba tep ya ka donut ula pla babaki uyit ru ya ka donut ka jing ya tip lem jongi rom ar khatsan ka ong hakabapen ya kia pen ya ka jing le ka jong kata ka hukum bala syab haki donut jongki ka jing ya tip lem jongki ru ka plasai namaru blai
Labo ya kata ka moral alam hapo jonga ba jongi iwei pa iwei. Ka jingkali hang ni kalong balay te ujisu umsim la shani ayal di haki. Pitep balay namar uyo i ya uso peni ka donut jonga bat ka jongpi. Habadan kikamba yang yaro utrai. Handai haba penkut, haba dawa kaya ka jinglong kut. Ngi kuloy ban kentan, tang mangi kentan, ngi bitar ban ngi somong, tang mangi kirungat. Handai hadu kinong syarai balang ru kalong kamjo. Haba ublay upen bed. Haba ublay sempat, haba ublay upen sitam, haba ublay upen yan, yangi hagatem ka sengiyo ka jingyam. Ngi bo ikijingkli ki paper. Balay try hadu kani. Balay ko blay masya kat kini kijing janjang. Kam tam lay haba mat kijing pang ki bakam ngimwat chuai ka khamat ka jong blay ngimwat yu tau nong bu nong tau joki met bat ki mensim ki jongi ngimwat yu tau nong pan kia. Ubala ban pan kia gini kijing pang ki jongi ri wat ikita kin doktor kinas jongani ka perthai ban wat ka kijing pan kia. Jongki kata ka jingle ka penpau ken ya ka donut ka jonga ba ka jongpi ublay tang bo khmi ya ki kam ki jonga jongpi ublay khmi ru ya ki so pani ka donut ka jonga ba ka jongpi para baget bi atong ipediang ni ya kita ki jing pen ben ki jong u ni kan tat ya ki. Do you repent or defend yourself? Atong isan haublay ningilong kinong yele persya ya u. Haba ujisu dawai ka jinglong kut haka jing ka jongi haka bakum kata kapor ngi kloy na aman pendem. Ningi kloy bat paidien na u. Dadang ilong kupta kung baulo ong hakakti nga jong ublay ujisu umsyam la shania yaladi hagi kabalay bat kabakado kajingkermen kalong tang kawe bakata kalong kadonod kabathamay kajingkermen kalong tang kawe bakata kalong kadonod kabathamay kajinge jongi kamlong tang nasla ne tang na jong surface level kadaw kalong nado tenrai umut nado nuat ka jongi de namar kani u David aka jikrbai sam san huai shipawang kumni to pelong kadaw nuat ka batmai hapo jonga a ublay bat to patmai ka mensim ka babet hapo jonga pitem kini kikentin kimi nakadaw u David udang dap bantu ya katanga jong way pat ubriyo. Bar tang muli kumta. Upen yap ya utanga jong ka. Bahadien balajia. Bahadien bau prophet Nathan. Uled ban kedaw ya kini ki baro. Udebet uled Ahmad jong blay. Uang ya kani kajing duai. Tu pelong ka dodot ka patmai. Hapo jong a ublay. Tu bat tu patmai ya kaman siap ka babet hapo jong a. Kaktiin Hebrew kaong baka donut kadi ka lep bakani ka lep kadi ka tenrai kadi ka nongrim kadi ka jaka shimrai baru David uang kani ka tenrai ka jonga kani ka nongrim ka jonga kani ka jaka shimrai ka jonga kala korep trai ka jaka shimrai ka jonga kala jaklia trai ka jaka shimrai ka jonga kala pot trai try pelong ka dodot ka batmai apo jonga ang David handai penban ngilong tangkom ki mat jingtep ki bathaba najrong kat basyapo pat dap tang kaput sudah ngilong tang kom ki mat jingtep ki bathaba najrong handai syapo dap tang kaput sudah balai ke jingmot jing perkhat ki jongi
ki jing snow ki jongi bat ka man ka jongi kila bam sap lot kila karab lot kila pot lot total depravity kom ki kon Israel Ibu mat ya ke jingkarku nado bagi dan hari Egypt hado bagi yad ya kalenti ka riklau yo mat ya ke jingkarku kawai hadien kawai hadien kawai habaki than ublay u aki ka manaban bam habaki sliang ublay u aki ka habaki kan do ya kan ikar duriaw ka basaw ublay usna ya kalenti bat upen kad ya ka bat u aki ya kalenti ka babet ya ka bakot hi ki kuloy man snai ki blay tao ki jongki bakata blay batta blay tao ki bakabaki kisna kalong hakadur jong masi badaka ksiar bar amdang makile amda ki manero yaw tao blay tao di namar kata jisuwang umshim la shania yaladi haki namar ba utip biang kabakamno ka jinglong hapo jongki kalong kabakamno ka jinglong hapo jong pi ngilong kisule mele ngila mele akhamat ki pasos ngila mele akhamat ki nong sharai bala ngila mele akhamat ki paras kristan ki jongi Handrai gan ong akbat jongpi bagim laban buri ya ka jing puson ka bajleu jong ka donot ka jonga ka jongpi hakamat ka jong ublay balong nongbo unong thao ka tien jong ublay ka kran shai ya ka ta ka jing taplop da ka jing pot jong ka ni ka perthai ya ka donot ka jonga ka jongpi ar koren kal nong ka basaw ka khat ka basaw kaong kumni kajing penman lano ya kajing mut kijongi rom iwe arfan dewang lapan perai no ya kajing sngow jongi da kajing perai baklem ran yones kal nong bapra ka dokat saw kong kamon jongi lapan kwa da kajing elek persya nado Genesis ngiyo i bagi long kibreu kibakum u Adam o bakno ya ka Genesis lai khat ar kong ki bakloy ban kesan ya ladi bat bakloy ban keno ya ki wei hang cika ban try ngala lepop map ya nga handai gi kloy ban kedokti wat ya ki wei do ngala ban hakani ka por mangi kloy ban kedokti wat ya oblay indirectly do ka ka sya syukur iwe Timothy arnong dekat pekat saw ka bakloy ban pediang ya kajing syukur bar ka ham no ha kajing pensyoy bar ngilong ro kum ta bun sin kajing sedang jong kapop kalong bagi kloy ban pediang ya kajing syukur ne kalenti ka babakala jong no re jong no kadaw tenrai haba ka donot ka jonga bar ka jong pi ka puot kakarap ha Exodus ngi yaki kun Israel kimat yaki jingkarku hanrai kitaw beli taw kani kapan i bagi iit ban penpaw ya kajing rublay ka jongi tang na jrong tang na sla hapo ka donot ka jongi pat dab da ka mensim ka jing ele persya ngila ban long ki bakhot basuban na jrong ngila ban long ki banang man keren ya ki kentin rublay ki ban penmi na kisentor ki jongi handai hapo kada onhot pan ngidap da kajing bitar ngidap da kajing sarong ngidap da kajing isi yaki wei bad ublay ujo i ya ka bakom kataken kada onhot para baget behit ladangi kwa ban yo ya kata kada onhot ka batmai kada onhot ka ba ublay ushems ngo bah kadai yang abat ya pi ban pai so blay
Bat ban pen snow khamat jongu. Banong try ka do not ka jonga ka long ka basyukor. Pelong ya ka batmai, pentamai ka mensim ka babet apo jonga. Hang taken ublay no ngalong interested happy. Ukres ulong ka jutang ka batmai. Ha ukres ngiyo ya ka jingkular ka batmai. Bat ka babha. Ha ukres ngiyo ya ka jingim ka batmai. Ngiyo ro ya ka donot ka batmai. Abangi puli ya kani kakting jong blay ya ha kitab kabarem kaong lada pi bot bat kongu ya ki hukum hang tabin yo ya ki jingkar ku andai ha kitab kabat mai pan kaong ngalabut bat kongu ya ukpa jonga ubah beneng nakabenta jong pi kenang bapin syem ka jing penem lengba jonga Yohanes nriu lai prakong nabangalawan hier na beneng mangan yo le ya ka man ka jongahi henrei ya ka man ka jong uta ubla pha yanga rom san khat khandai gong da ka ta ka jing ko ngu ka jong uta uwe pan an pelong ki bahok ya kita ki babun Tenrei haba wan ke jing at pelong ka jing em ka jongi habangi deben ya ling ba ka them ka sangi ka jing yap wat abala kenting ya ka jing em ka jongap ka jong pi saka diang bat sakamon bunsin i kloy ban thau ya la ki jong ki bli thau ki jongi bat tang magi thau i maniru yaki dei namar kani ka bau blei shania ya ladi hanga barapi para banget beihit kay ka bang akwa ya pi kalong kani wapin ya thu akhmat ka jong ublay hakani ka klemat kalong kani try nga iet yame kumba melong try nga mani yame kumba melong try nga nget hame kumba melong but try penlong ka donut ka batmai hapo jonga Aku awan bu akhmat jong pi we ki basgap ya kani ka jing slok nak ting jong blay ya kani ka jingkeli hato ka jingkela ka bomod ka jonga simet kalong ka basisya ne ka sulong tang ka jing sosit ram ka bana jerong para banget bien lada kata ka jingkela ka bomod ka jongi kamlang kat kum kamon ka jong blay Ublay kumbolo ang haktieng ka jongu. Shania yaladi hanga badapi. Nget yaladi hanga badapi. Ladang nget ya kita ki kamba ki jongu. Kita kamba ki jongu kini lam yang syaka ktien ka jong blay baka ktien ka jong blay kani lam yang syaka jinget ka basisya baka jinget ka basisya kan pelong yang ubatrang bansan haka ktien ka jong ni kloin manlong kumta hasga para bagay bein kani kalong ka ka ba kam So tieng bani osgo nakaktieng ka jong blay Yohanes kal nang bakat nyo kat kandai kaktieng ka hum ni nga duai na banta jongki ngam duai na kabanta kata ka perthai handrei na kabanta gitu ki ba mela ai hanga naba ki long ki jong me ka jingmut jong ani kalong bau dan ki ba u itu dan ru ki ba itu ngilong ki bakumno katakali ki jikali hatu itu yapi hatu itu yanga balada itu yapi te pi pilong ki jongu handrai lada pi itu yapi ngingim long ki jongu
bun sen hi ngi shushim kabu ya ka kerteng ka jongu ngi shim kabu ya ki jingle bah ki jongu de namar kata ka daw shim shania ya lade hanga bat api para banget beyet kum upasar jong kabalang ngadon kani ka jing sokya ka donut ka jonga babaro kum kibanget ngilong kita ki bau blay ula shania ya lade hangi ki bau blay ulong interested hangi hot ngila banle hakamat kibriu ngila banle hakamat kabalang handai nginom la banle hakamat jong uta uban sebisar ya ka jingem ka jonga bar ka jong pi iwei pa iwei handai tong ilong ko mudeben ba phla ya ladi hakamat jong blai bang pelong thamai pelong ka donut ka bathmai try hapo jonga kanang bakan long ka ba me da shem so ba e yaka prabanget bihin akajipun kot sibun kilanget hau jisu handai jisu shem langet yal shem la shania yaladi haki ka jingkeli ngabu akhmat ka jongpi hakani ka por ban kali yaladi makata kalong hato ublay ushania ne yaladi ne em hanga hato ublay ushania yaladi ne em hanga kata de ban long ka jikeli kani ka ski kabangin pusan ban ngin perkhat hato ublay ushania yaladi ne em hanga ublay na kamta ka buram ka jong amen tayi duai atrai boble jungi bahamneng seisin pat iwan nakhmat ka khet ka isne ka jome ban aingo emero trai nakabanta kani ka khubor ka balaya sama kani ka por trai ka balang usambai bala bet halo jang ka khando dai ba uni sambai unham haki domet ki basbo ki domet ki ban sei ki so bon sha ki domet ki bamehi methrang ban mema angnot karkhuro trai yalau jong shakri bla bayang nang ni jaka bla pensko ya ktien ka jome pat karkhuro trai ya baro ki badani ka bantaban ya kit ya ba karkhuro trai ya ka jing shakri ka jingim ka jongi kat ba medapat sa asla jong ni khando ipan ni gini kateng jong trai bandang penim jongi Jesus Christ amen Dono ngan raya rorude shilin ter jing im jonga ngan yai mane ki kamba bilale hagi bin real bani ngen pen khao ya me a tra Ông xuống về và thăm khao ya lên và đã
Shakriya u Kan bajing imdang sa Kan papor kadang siya Oh, namar leilong bakraw halor baro Jing krau trong u kan ne ju